To ha kane ka por nga ainguh pat ïa U Blei ba sa shisien pat nga don ïa kaban bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga ngeit nga dang sahteng, nga dang shu sdang ïa kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng Ka jingduwai kaba U Blei u jubab. Nga la pyni ïa ka jingduwai ka jong u Elijah. Bad mynta ka sngi nga kwah ngan kren ïa kane kawei pat ka jingduwai kaba U Blei u jubab kham kyrpang ha ka Baibl. Bad nga kwah ba ngan hikai ïa phi ïa kane ka jingduwai kaba U Blei u jubab na ka jingduwai jong kawei ka briew kaba duh jingkyrmen tam. Bad kata ka dei ka Hannah. Kane ka briew ka don ka jinghikai kaba khraw. Kane ka briew ka dei kaba ngi lah ïa kaban ong, lada ngi nang ïa ka jingduwai jong ka, lada ngi bud ïa ka jingduwai jong ka, nga nud ban ong u juh U Blei jong ka Hannah un dei u juh U Blei jong ngi ruh. Phi i, lada phi peit bha ïa kane ka jinghikai hangne, lehse nga da kwah ruh ba phin da sngap bha, ïoh phi sngewthuh bakla. Namar kin don ki points kiba kham kyrpang hangne, kiba phi hap ban da shai ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Ngan hikai ïa phi nangne na ka kitab Samuel kaba nyngkong, na ka lynnong, ngin ïa pule na ka lynnong kaba nyngkong. To ngan pule naduh ka dkhot kaba nyngkong khyndiat khnang ba phin sngewthuh ïa kane ka jingjia. La don uwei u briew uba na ka Ramataim Sophim, na ka ri lum Ephraim, uba kyrteng u Elkana, u khun u Jeroham, u khun u Elihu, u khun u Tohu, u Soph, u nong Ephraim. U la don arngut ki tnga, ka kyrteng kawei ka Hannah, bad ka kyrteng kata kawei ka Peninnah. Te ka Peninnah ka la don khun, hynrei ka Hannah kam shym la don khun. Une u briew man ka snem u la ju leit kiew na la ka shnong sha Shiloh ban mane bad ban kñia ha U Trai ki paid. Te ki arngut ki khun u Eli, u Hophni bad u Phinehas, ki lyngdoh jong U Trai, ki la don hangta. Te ba u la poi ka sngi ba u Elkana u la ainguh, u la ju ai ïa ka bynta ha ka Peninnah ka tnga jong u bad ha ki khun shynrang jong ka bad ki khun kynthei jong ka baroh. Hynrei ha ka Hannah u la ju ai ar bynta arshah, ar bynta, u la ju ai ka bynta kaba arshah naba u la ïeit ïa ka Hannah. Hynrei U Trai u la pynlyngkhi ïa ka. Phi i, kane ka dei ka por ha kaba ka dang don kane kaba U Blei um pat leh ei ei ïa ka shongkha shongman, ha kaba ki briew ha kato ka por ki dang lah ïa kaban ri ar lai ngut saw ngut ki lok. Bad ha kane ka por une u Elkana u dang lah ban ri arngut kine ki tnga ki jong u. Kawei ka kyrteng ka Peninnah bad kawei ka dei ka Hannah. Ka Peninnah ka dei kaba don khun don kti, katba ka Hannah ka dei kaba lyngkhi. Bad ynda phi peit bha ba une u briew, ka jingshisha u dei u briew ba riewblei, u dei u briew ba bha, u dei uba ïeit ïa U Blei. U Elkana u dei u briew uba don ka jingsngewthuh kaba kham rangbah ha ka jingshisha. Bad phin da pule ïa kane ka Baibl, ka kren shai ba u Elkana u kham ïeit ïa ka Hannah, wat lada ka dei kaba lyngkhi. Nga nud ban ong u don ka jinglong babha. Haba u ïohi ba ka lyngkhi, u kham ai jingïeit ïa ka namar ba ka don hapdeng ka jingkynjah, katba ka Peninnah ka don ki khun ki kti kiba lah ban ai jingtngen ïa ka. Te ynda phi peit bha ïa kane, nga kwah ba ngan hikai ïa phi ïa kane ka jingduwai jong ka Hannah. Kumno ba ka ïoh ïa ka jubab ha ka jingduwai jong ka, ba kumno, kaei kaba ka ïaid, kaei ba ka leh, bad kumno ba U Blei u pynlong ïa kane ka jingjia ba kan long ka jinghikai kaba khraw ïa ngi. Nga ha ka jingpule Baibl jong nga, nga ïoh kumba hynñiew tylli ki mat, hynñiew tylli ki point kiba don ha kane ka lynnong kaba nyngkong jong ka kitab Samuel kaba nyngkong. Nga ïoh hynñiew tylli ki mat kiba ka Hannah haba ka duwai ka ïoh pdiang ïa ka jubab. Kaba nyngkong eh ka point, khnang ban ym slem ngin ïa sdang ïa kane ka jinghikai na kane kaba nyngkong. Ka point kaba nyngkong ka dei, Ngan pule na ka kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, na ka dkhot kaba 5 kaba ong kumne. Hynrei ha ka Hana u la ju ai ka bynta kaba arshah, naba u la ïeit ïa ka Hana. Nga kwah ngan ai ka point kaba nyngkong ka dei kane. Hynrei U Trai u la pynlyngki ïa ka. Bat bha ïa kata ka point namar ïoh phi sngewthuh bakla. Phi pule shuh shuh sharum ruh, ka Baibl ka ong, lada phin pule na ka dkhot kaba 6 ruh ka ïathuh biang ka ong, naba U Trai u la pynlyngki ïa ka. Arsien ka don kane ka ktien kaba ong, dei U Blei uba pynlyngki ïa ka Hana. Phi, kata ka dei ka point kaba kham lah ban ong noh, kaba phi hap ban pdiang, ban sngewthuh, ban shai. Teng teng don ki briew kiba shu duwai jubor ïa U Blei, ïakhun pynpan na U Blei haduh ba la palat khlem da sngewthuh. Phi, kane ka jinglyngki jong ka Hana, sha ngan ong kumne. Ka Hana kam dei kaba lyngki. Kam dei kaba lyngki, long noh, kaba ban ong noh ka dei ka briew kaba lyngki, kaba la kha ïa ka ba kan long kaba lyngki, em, ym dei kumta. Namar ka Baibl ka da kren shai hangne ba ka Hana ka dei kaba U Trai u pynlyngki ïa ka. Lada phi sngewthuh ïa kane, kane ka dei ka point kaba ngi hap ban pdiang ïa ka. Phi, dei U Trai, dei U Blei uba pynlyngki ïa ka Hana. Ïoh ïa kata ka jingshai ha kane ka por. Kane kan ïarap ïa phi ba phin nang ban duwai. Phi, ka Hana ka tip ba kam dei kaba lyngki. Ka Hana ka sngewthuh ba kane ka jinglyngki kam dei kaba long, kam long natural kumta ba ka dei kaba lyngki. Ka tip ba kane ka jinglyngki ka wan na U Blei. Phi, U Blei u don la ka plan ïa ka jingim jong ka Hana. Namar lada phi tip ba kano kano kaba phi donkam ha ka jingim lane kano kano kaba khanglad ïa ka jingim jong phi, ka dei kaba U Blei u leh, kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh kumno phin duwai. Hooid, ki don ki briew kiba lyngki beit, kiba la kha lyngki ïa ki lane kiba long naturally kiba lyngki kumto. Wat ïa kito ruh nga ïohi U Blei u jubab hi ka jingduwai, hynrei nga kren beit ïa ka jingduwai jong ka Hana mynta ka sngi. Ba kaba nyngkong eh ka point kaba nga kwah ba ngan pyni ïa phi hangne ka dei, tip bha kane ka jinglyngki ka wan nangno. Hato ka dei kaba na u Soitan u khang pynwit? Hato ka dei na ka bakla, na ka rukom, na ka jingim, na ka rukom jinglong jong ka met? Ne ka dei namar ba U Blei u pynlyngki ïa ka? Ka Hana ka da thikna bha namar hangne ka Baibl ka da ong shai, naba U Trai u la pynlyngki ïa ka. Phi, lada phi sngewthuh kumta, kan ïarap ba phin tip ba ka Hana, haba ka tip ba ka dei na U Blei, kan leit beit sha U Blei. Kan leit beit sha U Blei. Lada ka dei ka briew kaba kha lyngki, ka dei kaba lei ban long lyngki, te kan ym lah ban duwai namar ka tip ba ka dei kaba la long kumto. Hynrei kane ka jingjia ha ka jingim jong ka, ka dei kaba U Blei u pynjia ïa ka, namar u don ka plan kaba kham khraw ïa ka jingim jong ka. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por kiba sngap, lada kato kaba jia ha ka jingim jong phi, kaba phi duwai, ka dei kaba U Blei u pynjia ïa ka, nga kwah ba phin sngewthuh kumno ba phin duwai. Ka Hana ka duwai namar ba ka tip ba kane ka dei kaba na U Trai, U Trai u pynlyngki, ba ynda U Blei u jubab ïa ka, un weng ïa ka jinglyngki, kan ïoh khun. Ba dei na kata ka daw lada phi pule kane phin sa lap na ka Baibl ba ka Hana ka don khun, ka ïoh khun, bad hadien nangta ynda ka ïoh khun ka don sa kiwei ruh ki khun. Namar kam dei kaba lyngki, dei U Blei uba pynlyngki ïa ka shipor. Namar u don ka plan, hynrei da phi pule ka Baibl shadien na ka lynnong kaba 2, kitab Samuel ba nyngkong lynnong kaba 2, da phi pule dkhot ba 21 ka ong, bad U Trai u la wan khmih ïa ka Hana bad ka la pun khun, ka la kha ruh lai ngut ki shynrang, ar ngut ki kynthei, bad uta u khynnah u Samuel u nang san ha khmat U Trai. Da phi pule ïa kane ka mut ba ka Hana kam dei ka briew kaba long kaba lyngki, hynrei ka dei kaba U Trai u pynlyngki ïa ka. Nga ngeit phi la shai kata. Kata ka dei ka point kaba nyngkong. Lehse kane ka point ka ïarap haba phin sngewthuh shadien balei ba ka Hana ka duwai. Kaba ar, ka jingduwai kaba ka Hana, ngan buh kumne. Ka jingdon jong ka Penina ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingduwai jong ka Hana. Namar ka Baibl ka ong kumne, ngan pule ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Trai, na ka dkhot kaba kitab Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6, ka ong ïa kine ki ktien. Te ka nongïaleh pyrshah jong ka ka la pynkhih bitar khait ïa ka, khnang ban pynkhuslai ïa ka, naba U Trai u la pynlyngki ïa ka. Phi, ka jingdon jong ka Penina, lehse ha ki briew ki lah ban ong ïa ka Hana ha kato ka por ka lah ban long kaba eh, namar ki shong lang ha ïing. Ka pynsum khun, ka kynoi khun, ka pynthiah khun, ka ai bam khun, kaba ka Hana ka shu shong marwei. Bad nalor nangta ruh ka Penina ka da pynbitar, ka da leh khnang, ka da pyndom, ka da pynkhih bitar ïa ka Hana da kaba ong noh pynshrai, kren noh da kata ka ktien. Ka da pynshrai ruh namar ba ka ïohi ba ka dei ka bym don khun. Phi, kata ruh ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingduwai. Phi, don ki briew kiba U Blei u don ka plan ïa ka jingim jong ki. Hynrei ki ïaid na ka jaka kaba suk, bad shibun bah ki briew ki ïeng ha ka jaka ïa kaban ai mynsiem, ïa kaban pyntngen ïa ki, bad dei na kata ka daw ka pynwit ïa ka, ka long kaei kaei kaba pyntlot ïa ka jingduwai. Hynrei ka jingdon jong ka Penina ka pynlong ïa ka Hana ba kan duwai ha khmat jong U Blei. Namar kam lah shah ïa ka jingpynkhih bitar man la ka sngi. Ainguh ïa U Blei ba don mano mano ba kren beiñ ïa phi, ba kren sniew ïa phi, ba ñiew beiñ ïa phi, bad kata kan pynlong ïa phi ba phin leit sha U Blei ban duwai, bad kata kan ai bor ïa phi ba phi lah phin wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Kata ka dei ka point kaba ar. Kaba lai kaba nga kwah ngan hikai shuh shuh ïa phi ka dei ka jingdon jong u Elkana. Sngap, ngan pyni ïa phi, kane dei kaba lai ka point. Ngan pule dkhot ba 7. Bad namar ba u la ju leh kumta man ka snem, haba ka la leit kiew ha ka ïing U Trai, ka ruh ka la ju pynkhih bitar ïa ka, haduh ba ka ju ïam, ka jingbam ruh kam ju bam. Te u Elkana u tnga jong ka u la ong ha ka, Ko Hana, balei pha ïam? Balei ruh pham bam jingbam? Balei pha pynkhuslai ruh ïa la ka dohnud? Nga ngam long kham bha ïa pha ban ïa 10 ngut ki khun shynrang? Phi, kane ka dei kaba nga ïohi na ka Baibl, ba ka jingdon jong ka Penina ka long ka jingkyrkhu, hynrei hangne ka jingdon jong u Elkana kan long ka jingwit ïa ka jingngeit jong ka. Phi peit bha ba ka jingduwai, ka jingduwai ka ïoh bor dei haba don kiba kren pyrshah ïa phi. Ynda phi la suk, ynda phi la kmen, ynda phi la biang na dong sha dong, ka jingduwai ruh ka hiar lut baroh. Hynrei haba don ki nongïaleh pyrshah, haba phi don ha ka jaka kaba eh, haba phi sah marwei, haba la ñiew beiñ ïa phi, phim don lynti da kawei pat, ka dei tang ba phin jaw mat, ba phin ïam ha khmat jong U Trai. Na kata ka daw ka jingdon jong ka Penina ka long ka jingkyrkhu. Hynrei u Elkana u wan ïa kaban leh ïeit ïa ka Hana, u wan ïa kaban kren ki ktien pyntngen jubor ïa ka. Bad sa kawei de kaba u ong ïa kine ki ktien, u ong, balei pha ïam? Balei pham bam jingbam? Balei pha khuslai ïa la ka dohnud? U ong kane ka ktien, nga ngam long kham bha ïa pha ban ïa 10 ngut ki khun shynrang? Khmih bha ïa kane, peit bha ïa la ka jong ka jingim. Kane ka dei ka nongshun ïa ka jingngeit jong phi. Kane ka dei ka nongshun ïa ka jingngeit jong phi. Lehse ngan kren ïa kane khyndiat namar nga ïohi ïa kane ïa phi ba ka dei ka jinghikai kaba donkam eh ha kine ki sngi. Phi i, ki don ki briew ki bym poi sha ka jingkylla kaba mut ha ki ïing ki sem ha kine ki sngi. Ki don ki briew ki bym poi sha ka jingtip ïa U Blei, kim change, ki leit noh na ka pyrthei, ki ïap beit kumto. Phi tip balei? Namar ïa kito ki briew la shu khroh, ki la shu shaniah ha kiwei. Ki la shu ïeng ha ka jingong bad ha ka jinglah jongno jongno. Khlem da ailad ïa kito ki briew ba kin ïeng ha ka jaka kaba eh, ba kin poi ha ka jaka kaba kin kordit. Khlem ailad ïa ki ba kin poi ha ka jaka kaba kin wad da ka dohnud ïa U Blei. Ngam tip phi sngewthuh ne em ïa kata kaba nga kren. Phi i, ka jingdon jong u Elkana, lada kam sngewthuh ba ka Hana kan pynwit ïa ka jingngeit jong ka. Namar u ong ïa kine ki ktien, balei pham bam, balei pha ïam, balei pha sngewsih, nga ngam kham bha ban ïa 10 ngut ki khun shynrang. Ka mut nga don ma nga, balei pha kwah ïoh khun shuh? Balei pha ïam kumne, ngam lah biang ma nga kumne. Peit bha ïa kane. Phi ki kmie ki kpa, lada phi kwah ba ki khun jong phi kin poi sha ka jingkylla kaba mut ba kin tip ïa U Trai, wat leit pynwit ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha ka jingim jong ki. Lada ki im kulmar, ki ïaid ïa kane ka pyrthei, nga kwah phin ïeh ïa ki, nud ban ïeh ïa ki, wat leit khroh palat ïa ki. Wat leit khroh, wat leit pynshngaiñ jubor ïa ki, wat shu ai mynsiem ïa ki ba kin kylla ba mut. U briew u bym ïakynduh jingeh um ju kylla kaba mut. Khun sarong awria dei ynda u ïakynduh jingeh ba u sa kylla kaba mut. Bad ki briew kine ki sngi ki ïeng kumba ïeng u Elkana man la ka por ba ki pynwit. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka dang lah ba don ka Penina kaba pynbitar, namar ka pynlong ïa ka Hana ba kan duwai, ban ïa kaba don ki Elkana kiba shu ai mynsiem jubor bad kiba pynwit ïa ka jingngeit. Nga tip phin sngewthuh ne phim sngewthuh ïa kata ka ktien, hynrei ka dei ka ktien kaba donkam eh. Nga ju ïohi kane kawei. U briew u sah khyllung sah, u sah khynnah sah. Um tip ruh kumno ban wad ïa U Blei namar ba don kiwei kiba ïarap palat ïa ka jingim jong u. Hynrei lada la ailad ïa u ba un ïeng la ki kjat ba un ïakynduh jingeh, un sa tip kumno ban wad ïa U Blei ha ka jingim. Te ka daw phin ïohi ki briew kiba duwai, kiba shem ïa U Blei, kiba da mad shisha ïa kata ka jingktah ka jong U Trai, ki dei ki briew kiba hap ban ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun ha ka jingim. Bad ki sa lah ban duwai bad ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Nga ïohi ïa kane kawei ka jingshisha ba ka jingdon ka jong u Elkana ha kane ka por kan poi kaba eh palat ïa ka Hana. U lah ban ïeng noh ma u ha ka jaka jong ka jubab ka jong U Blei. Peit bha ïa kata, peit bha ïa kata. Ba ïoh phi pynïeng noh da ki Elkana ha ka jaka ba phin ïoh ïa u Samuel, ka dei kaba bakla palat. Bad u Elkana u thap long ka jingwit ïa ka jingngeit kaba ka Hana ka don. Khmih lynti bha ki nongshun jong ka jingngeit jong phi. Haba phi duwai, namar ka donkam palat ba phin duwai, ba phin ïaineh, ba phin ïohi ka jubab. Peit bha, ïoh don ki nongshun kiba wan ïa ka ban bujli ïa ka jingdonkam, ïa ka jingkwah jong phi. Kiba wan ban ïeng ban pynwit ïa kata kaba phi don ka jingïohi lane ka jingngeit. Khmih ïa kata ba ïoh ka don kaba wit, weng ïa ki Elkana na ka jingïaid lynti ka jong phi. Nai sngap. Phi ïohi hangne, da phi pule hangne, ka Hana ka kam pdiang ïa kane. Kam pdiang ïa kane ka ktien ka jong u Elkana. Kam ong to kata ngan ym ïam shuh, ngan bam, ngan dih noh, ngan shong suk noh namar ba nga don ïa me, nga shngaiñ ïa me, ngan im bad me haduh ba ngan ïap. Kam leh kumta. Ka Hana ka tip, nga kwah ngan ong biang ïa phi, ka tip ba dei U Trai uba don ka lynti ka jong u haba u pynlyngki ïa ka. Ka tip ïa la ka jong ka met ba kam dei kaba lyngki. Hynrei balei ngam ïoh khun, ka sngewthuh ba dei na U Trai. Na kata ka daw kane ka briew kan duwai beit. Kan ym shah ban pynwit ïa ka jingngeit jong ka haba ka tip ba dei U Blei uba pynlyngki ïa ka. Bad phi pule na ka Baibl, sngap ha. Phi ïohi ïa kane ba ka dkhot kaba 9 ka ong kumne. Kumta ynda ki la bam la dih ha Shiloh, ka Hana ka la ïeng. U Eli Lyngdoh u shong ha ka jingkhang ka jan u rishot ha ka jingkhang ka temple. Kaba mut ka Hana ka khlem treh pdiang ïa ka jingong ka jong u Elkana, ka ïeng joit ka leit sha ka temple, ka ïehnoh baroh, ka leit ban pynlong ka jingduwai ha ka temple kaba don u Eli Lyngdoh. Ka leit ban duwai hangta, ka leit ban, mo ka Baibl ka ong, ha ka la shong ha la ka jingshong hajan u rishot, ka jingkhang ka temple Trai. Ha kiwei ki ktien nga nud ban ong ba ka duwai ka dem khohsiew ka bat beit na u rishot ha ka ïing ka jong U Blei. Bad ynda phi pule bha ïa kane Ynda ba ka duwai, ka Baibl ka ong, bad ka la kthang ka mynsiem jong ka, ka la duwai da U Trai, ka da ïam eh. Ynda ka duwai ka da ïam, paid dohnud. Ngan ai ïa phi kane ka point, sngap, kaba lai ka dei, ka point kaba saw ka dei, ka dei kane ka dkhot kaba 11, ka ong kine ki ktien. Ka la smai ruh ha U Trai, ka da ïam eh. Bad ka da ong, ka la smai da ka kular ruh, ka da ong, A Trai ki paid, lada shisha men khmih ïa ka jingjynjar ka shakri jong me, bad men kynmaw ïa nga ba men ym klet ruh ïa la ka shakri, hynrei men da ai khun shynrang ha la ka shakri, te nga ruh ngan aiti ïa u ha U Trai baroh ki sngi ka rta jong u, bad ka syrti kan ym dei ka khlieh jong u. Phi, kane ka dei ka point kaba nga kwah ba phin sngewthuh bha ïa ka, ïoh phim sngewthuh kan pynkulmar ïa phi. Phi i, ha ka Baibl ka don kane ka jingduwai kaba ngi ïohi kham bun dei ha ka Testament Barim. Ha ka Testament kaba Thymmai ngam shym ïohi eh ba kan don kane ka rukom duwai. Bad kata ka dei ka jingduwai kaba ryngkat bad ka jingkular lane ka jingsmai. Kane ka jingduwai, phi, ka long kham long rare lada nga buh da ka ktien English. Ka kham kyrpang mo, kam da dei eh ka jingduwai kaba ngi hap ban leh ïa ka man la ka por. Wat shu kular kulmar ha U Blei. Wat leit duwai da kaba phi kular kulmar ïa U Blei. Namar ka jingkular ïa U Blei, lada ngim lah ban pyndep, kan wanrah ka jingkit kaba khia ïa phi, kan long ka jingwit, kan ktah wat ïa ka jingim jong phi. Hynrei ka Hana, namar ka la poi ha ka jaka kaba ka la kulmar ka jingim, tang kawei ka leh, ka khlem shong ha ïing, ka khlem sngap ïa u Hana, ïa u Elkana, ka ïeng joit, ka leit sha ka temple, ka bat na u rishot jong ka temple, bad ka ïam ha khmat jong U Blei, ynda ka la duwai. Namar ka jingïakynduh jingeh palat jong ka, ka pynlong ïa ka jingsmai lane ka jingkular ha khmat jong U Blei. Ka da kular skhem ha khmat jong U Blei. Ka da ong ïa kine ki ktien, lada men ai khun shynrang ha la ka shakri, nga ruh ngan aiti ïa u ha U Trai baroh ki sngi ka rta jong u. Phi i, da phi peit bha kane ka jingkular, ka rung ha khmat jong U Blei. Nga ïohi kane ka jingkular ha ka Baibl. Khyndiat ngan shu pyni ki dkhot Baibl ïa phi ba phin sngewthuh. Kata ka dei na ka kitab Salm. Lada phi pule na ka dkhot, na ka lynnong kaba 50, phin ïohi ïa kane na ka lynnong kaba 50, na ka dkhot kaba, na ka dkhot kaba 12, ka ong kine ki ktien. Lada nga thngan ngan ym ïathuh ha me, naba ka pyrthei ka long ka jong nga bad ka jingdap jong ka. Ngan bam ma nga ïa ka doh ki masi kyrtong, lane ngan dih ïa ka snam blang. Peit, U Blei u ong kine ki ktien. Ai ha U Blei ïa ka jingkñia ka jingainguh. Siew ïa ki kular jong me ha uba khlieh tam. Bad to khot kyrpad ïa nga ha la ka sngi ka jingjynjar. Ngan pyllait ïa me, te men pyndonburom ïa nga. Phi, kane ka dei ka ktien kaba U Blei u kren ha kane ka kitab Salm. Ong, nai ai nga ïa ka jingkñia, nai ai nga ka snam ka doh jong ki mrad. Ong, ai ha U Blei ïa ka jingkñia ka jingainguh. Bad siew ïa ka kular ka jong me ha uba khlieh tam. Bad khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Blei ha ka sngi ka jingjynjar. Un pyllait bad men pyndonburom ïa u. Phi, da phi peit bha hangne ba U Blei u kren ïa kane, u ong, ai ka jingkñia jong ka jingainguh. Siew noh ïa ka kular. Da phi peit bha ïa kane ka jingong ba ha kane ka Salm, phi ïohi shai kdar ba kane ka dei kaba ka Hana ka leh. Ka leit ha khmat jong U Blei, ka duwai. Bad ynda ka duwai, ka kular ha khmat jong U Blei. Ynda ka kular ha khmat jong U Blei, nga ïohi ba kane ka jingduwai ka kiew sha ka khet ka jong U Blei. Lehse phi kynmaw ha kane ka jingduwai ka jong u Jonah ruh, da haba u ïaid lait na U Blei, da haba u poi sha u dohkha, la nguid ïa u dohkha. Phi ïohi ba u Jonah u duwai da ka Salm kaba 50. Na kato kaba nga pule ma nga mynta, u la poi ha trai jong ka dujok, ong ka Baibl. Lada phi pule kitab Jonah ka lynnong kaba 2 na ka dkhot kaba 9, ka ong kine ki ktien: Hynrei ma nga ngan kñia ha me da ka jingsawa ka jingainguh. Ngan siew ïa kata kaba nga la kular. Ka jingpynim ka long na U Trai. Bad U Trai u la kren ha uta u dohkha bad u la prie noh ïa u Jonah sha ryngkew. Phi, ka jingduwai ka jong ki briew jong U Blei ka dei kaba kim shu duwai kulmar. Ki sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad phi ïohi hangne ba ka jingsiew ïa ka jingkular, U Blei u ïohi ïa ka Hannah ba haba ka kular ka dei ka briew kaba da kut jingmut ba kan lah ban siew ïa ka jingkular. Hynrei teng teng don ki briew kiba kular, nga ïohi wat tang ha ka jingshakri jong nga, don shibun ki briew kiba ong, Pastor, pynduwai ïa nga, pynduwai, namar ki don ka jingpang kaba jur, ki don ka problem, ki don ki jingïakynduh kiba bun kiba plie. Bad ki da duwai, ki da ong kumne ïa nga, ki shait ong, lada U Blei hi u jubab ïa ka jingduwai, te Pastor, phin ïohi, ngan shakri ïa U Trai baroh ki sngi ka rta ka jingim jong nga. Hynrei phi ïohi ynda U Blei u jubab ïa kata ka jingkular jong ki, tang shi bnai ki shakri ïa U Blei, hadien nangta ym ju ïohi shuh. Kata ka dei kaba nga ïohi bad ka dei kaba ma haduh katta katta. Kaba nga don ba ïohi ruh, nga la ju ïohi ruh, ka dei bun sien ka dei ki briew kiba duwai, kiba haba ki don hapdeng ka jingeh ne ki don hapdeng ka jingïaleh, kiba ong kumne, lada U Blei pyllait ïa nga nangne, lada u jubab ïa nga na kane ka jingshitom, na kane ka jingpang, ïa kane ka jinglut jong nga baroh kaba nga don hangne ha hospital, ngan ai sha ki baduk, ngan ai sha ka kam U Blei. Hynrei ynda phi ïohi ba U Blei u pynkhiah ïa ki, u pyllait ïa ki, ka khlem don kum kata ba kin leh. Bad dei na kata ka daw phi i U Blei u khlem da jubab ïa ki briew wat lada ki kular kulmar. Namar u la ïohi ba kin ym lah ban pyndep. Na kata ka daw kane ka jingduwai kaba saw kaba nga hikai ïa phi na ka jingduwai jong ka Hannah, ka point kaba saw ka dei ka jingduwai kaba bat ki jingkular sha U Blei. Ka Hannah ka da kular. Bad haba ka da kular ka da mut shisha. Phi i, ynda haba ka la dep kular, ka duwai ha khmat jong U Blei. Pule ka dkhot ba 12 ka ong, katba ka ïai duwai ha khmat U Trai, u Eli u la khmih ïa ka shyntur jong ka. Te ka Hannah ka la kren ha la ka dohnud, hynrei tang ki rmiang shyntur jong ka ki la khih. Ïa ka ktien jong ka te ym shym ïohsngew, namar kata u Eli u tharai ba ka la buaid. U Eli u la ong ruh ha ka, sa katno phi long kaba buaid, to da buh noh ïa kata ka waiñ jong pha. Te ka Hannah ka la ïathuh, ka la ong ruh, em ko Kynrad, nga ka briew kaba jynjar ka mynsiem. Ïa ka waiñ lane ka kiad ngam shym la dih, hynrei nga la theh noh ïa la ka mynsiem ha khmat jong U Trai. Kane ka dei ka point kaba nga kham sngewtynnat ha ka jingïadei bad ka jingduwai. Phi i, da phi peit ba hangne, ka Hannah ka ïakynduh jingeh bad ka Peninnah. Ka ïakynduh jingeh bad u Elkanah. Ka mih noh na ïing, ka leit shapoh ka temple, ha kaba u don u lyngdoh jong U Blei uban ai mynsiem ïa ka. Hynrei ynda ka poi hapoh ka temple ruh, u Eli u kren pynban ïa ka ktien kaba pynduh jingkyrmen, namar u tharai ba ka la buaid. Phi i, namar ka rukom duwai jong ka Hannah ka ïapher na kiwei pat ki nongduwai. Ki don kiba shu wan duwai ha kane ka temple, shu dem khohsiew, shu wan shu ainguh malu mala, leit noh. Katba ka Hannah ka khlem leh kumta. Ka leit sha ka temple, ka shah jingit, shong ha trai jong une u rishot jong ka temple. Ka duwai baroh shi sngi, ka ïai duwai, ka ïam jaw mat. Bad ynda ka duwai kam don kyntien shuh, tang ka shyntur jong ka ka khih. Kaba mut Ka don ka bor jong U Blei kaba trei ha ka. Ka la duwai shisha da ka dohnud. Bad phi ïohi wat lada ka ïakynduh ïa ka jingpynduh jingkyrmen na u Eli, pynban ka Hana, nga kwah phin ïoh ïa kane, ka jubab ïa kawei ka jingjubab kaba nga kwah ngan ai ka kum ka point kaba san mynta ka sngi, ïa ka jingduwai jong ka Hana. Nga sngewtynnat ba ïa ine i ktien iba ka ong ha ka dkhot kaba 15. Te ka Hana ka la ïathuh, ka la ong ruh, Em ko Kynrad, nga ka briew ba jynjar ka mynsiem, ïa ka waiñ lane ka kiad ngam shym la dih. Nga kwah phin ïoh ba ine i point kaba ong kumne. Hynrei nga la theh noh ïa la ka mynsiem ha U Trai. Phi i, ka jingduwai ha ka jingsngew jong nga, ha ka jingsngewthuh bad ha ka jingshem jong nga, ka jingduwai kaba U Blei u da jubab hi, ka dei ka jingduwai kaba phi poi ha kane ka stage. Bad kata ka dei kaba phi poi ha ka jaka kaba ha ïing ruh ka don ka jingeh, ha jingïaseng ruh ka don ka jingïaleh hi. Bad ka tip ba dei tang U Trai uba long ka jubab ïa ka jingim jong ka, namar dei ma u uba pynlyngki ïa ka. Bad hapdeng jong ki jingeh baroh, hapdeng jong ki jingïakynduh jong ka, haba ka duwai ka pynlong ïa ka ba kan theh noh ïa la ka mynsiem ha U Trai. Phi, kane ka ktien phi kaba ong, nga la theh noh ïa la ka mynsiem ha U Trai. Kane kan ka dei ka jingduwai kaba nga nud ban ong U Blei un ym lah ban shu sngap. Don ba shu duwai lung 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 leng, ngam to shu duwai shu, mo shu wan shu, don ba shu wan shu thang mombati shu ai wei mombati to shu leh kane katai to la dep. Lei noh. Don pat kiba duwai shu rakti shu mane malu malam to shu pan U Trai shu ong nga la ngeit, nga la ngeit, nangta lei noh. Nangta don ki briew kiba shu phah duwai ïa kiwei ruh, bad nangta de ki shu ngeit ba la duwai kiwei, nangta ngin ïoh jubab. Hynrei kam don kane kaba da khlong ïa ka dohnud, kaba da pynlwet ïa ka mynsiem ka jong ki. Phi i, U Blei u kwah ba ka dohnud jong ka Hana kan da lwet, khnang ba kan sngewthuh ïa U Blei ha ka jingim jong ka. Haba ka duwai nga ïohi ka da theh ïa la ka mynsiem ha U Trai. Phi, kata ka dei ka point kaba san kaba nga kwah ba ngan da kren bha ha kane ka por. Phi, nga ïohi na ka Baibl ba ki briew kiba da theh ïa la ka jong ka dohnud ha khmat jong U Trai, nga ïohi U Blei u jubab. Nga ïohi ka jingduwai jong U Jisu ba u da theh la ka dohnud ha U Trai, U Blei u jubab. Nga ïohi ka jingduwai jong u David, U Blei u jubab haba u theh la ka dohnud ha U Trai. Nga ïohi ka jingduwai ka jong u Hesekiah haba u da ïam paip dohnud, U Blei u pynkhiah ïa u. Phi, kane ka jingduwai kaba da theh ïa la ka mynsiem ha U Trai, ka dei ka jingduwai kaba kordor palat ha ki briew kiba shakri Blei. Phi kwah ban ïohi ba U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong phi, nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane ka point kaba san ruh. Bad kata ka dei wat lada ka jingduh jingkyrmen ka wan, nga kwah ba phin theh ha U Trai. Ym duwai ba ki briew kin ïohsngew, hynrei theh ïa la ka mynsiem ha U Trai. Te ka daw nga shait pule ine i ktien, nga shait underline ba ka Hana ka ong, wat leit ñiewbeiñ ïa la ka shakri. Ngam shym buaid, kiad ka um nga khlem dih. Hynrei nga la theh ïa la ka mynsiem ha U Trai. Bad ynda ka la dep leh ïa kane, phi pule na ka Baibl, u Eli u kyndit haba u ïohsngew ba ka kren. Bad nga nud ban ong, u Mynsiem jong U Blei uba don ha u Eli u kren, bad u Eli u ïathuh u ong, lada phi pule dkhot ba 17 ka ong, u Eli u ïathuh u ong ruh, to khie leit ha kaba suk, U Blei ki Israel un ai ruh ïa kata ka jingkyrpad kaba phi la kyrpad na u. Phi, ka Hana ka ong, ai ba ka shakri jong me kan shem jingisynei ha khmat jong me. To, ka point kaba hynriew kaba nga kwah ba ngan hikai ïa phi. Ka Hana ka shong beit ha ka temple baroh shi sngi. Ka duwai beit ha khmat jong U Blei. Wat lada une u lyngdoh jong U Blei ha kaba nyngkong um sngewthuh, u mut ba ka la buaid, hynrei ka ïathuh ba ka dei ka briew kaba khlem buaid. Hynrei ka theh la ka mynsiem ha U Trai. Da ka ïathuh ïa la ka jong ka problem ha une u briew jong U Blei. Nga nud ban ong ka ktien jong U Trai ka wan ha u Eli, kaba ong ïa ka, khie leit ha kaba suk, U Blei ka Israel un ai ruh ïa kata ka jingkyrpad kaba phi la kyrpad na u. Phi ïohi hangne, dei ba u Eli u ïohsngew na U Trai ba U Blei u ong ka la dei ka por ïa nga ba ngan jubab, naba nga pynlyngki ma nga. Phi, ka point kaba nga kwah ngan hikai ïa phi kane dei kaba donkam. Lada phi duwai, phi theh la ka mynsiem ha U Trai, ïaineh ban duwai tad haduh ba phin da ïoh ïa ka ktien na U Trai ha ka dohnud jong phi. Da phi ïoh ïa ka ktien na U Trai, ka lah ban long na phi, ka lah ban long khamtam na kaba phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei. U Mynsiem jong U Blei un wan ha phi bad un kren ei ei ïa kato ka jingduwai kaba phi theh noh ha U Trai. Lada phi la ïoh ïa ka jingpynthikna, ïa kata ka sakhi kaba im na U Trai, kumba ïoh ka Hana na u Eli, ba u ong, U Blei ka Israel un ai ruh ïa ka jingkyrpad kaba phi la kyrpad na u. Kata ka ktien kam wan na u Eli, kata ka ktien ka wan na U Blei. Bad haba kata ka ktien ka rung ha ka dohnud jong ka Hana, ka pynskhem ïa ka jingngeit jong ka. Phi, teng teng ki don ki briew kiba wan ai prophecy kaba pynnoh mynsiem, kaba pynsheptieng, kaba pynkulmar pynban ïa ka jingïaid lynti jong phi bad U Blei. Wat ju kyntait ïa kata, namar ka prophecy kaba shisha kaba wan ka dei kaba ai mynsiem ïa phi ïa kaei kaba phi duwai ha khmat jong U Blei. Bad phi pule nangne, u Eli u ïoh ka ktien na U Trai bad u ong, U Blei ka Israel un ai ruh ïa kata ka jingkyrpad kaba ha pha. Na kata ka daw nga pynkhreh hangne, lada phi dei ban duwai ban ïohi ïa ka jubab ha ka jingim jong phi, phi dei phin ïoh ïa ka ktien na U Trai. Wat ju ngeit kulmar ïa ki briew ba shu wan ai ka ktien na U Trai, kaba ong ka ktien na U Trai, wat ju ngeit kumta. Hynrei ka don ka ktien kaba da wan na U Trai, kaba weng lut ïa ka jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka jingduh jingkyrmen, kaba weng lut ïa kito ki jingjynjar, ki jingeh baroh, bad kaba pynskhem ïa ka jingngeit jong phi, kaba da pdiang ïa ka ktien kaba shisha, bad kaba phi da thikna ha ka mynsiem ba kane ka dei ka por kaba U Blei u la kren sha nga. Nga la ïoh ïa ka jubab. Kata ka dei kaba nga kwah ba phin da ïoh na U Trai. Bad khatduh eh ka point kaba hynñiew ka dei, ka ong ïa kine ki ktien ha ka dkhot kaba 18, ka ong, kata ka la ong, ai ba ka shakri jong me kan shem ka jingisynei ha khmat jong me. Sngap, ai ri. Kumta kata ka kynthei ka la leit noh, ka la bam ruh, bad kam shym la leh sa shuh. Ha kiwei ki kyntien, kam shym sngewsih shuh, ka khlem leh noh mynsiem shuh. Namar ka la ïoh ïa ka ktien na U Trai, wat lada kam pat pun khun, hynrei ka khlem leh sngewsih shuh, ka la ngeit lypa ïa ka jubab. Kata ka dei ka point kaba khatduh. Ngeit lypa ïa ka jubab. Namar phi pule na ka kitab jong u Markus, ka lynnong kaba 11, lada ngam bakla ka dei ka dkhot kaba 24, kaba ong U Jisu, lada phi ïeng phi kyrpad, phi duwai, haba phi pan, ngeit ba phi pdiang, te phin sa ïoh. Ngeit lypa, ainguh lypa. Nai leh da bam dih, leh kmen haba phi la ïoh ka ktien na U Trai. Nai khuslai, nai sngewsih shuh. Ai lad ba U Blei un pynlong ïa phi ba phin ïohi ba ka jingngeit jong phi ka dei kaba phi la da ngeit lypa ïa kaei kaba U Blei u la ong. Ba phin ïohi U Blei un jubab. Phi ïohi ka Hana tang khyndiat sngi, ka Baibl ka ong U Blei u la ïohsngew ka jingduwai jong ka, ka la pun khun, bad ka la kha ïa u Samuel, bad ka la ai shisha ïa kata kaba ka kular, bad ka la leit rah noh ïa u sha ka temple, bad ka khlem pyndei ïa ka syrti ïa ka khlieh ka jong u, bad u Samuel ka la long u prophet uba khraw jong U Blei. Phi, kane ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi. Dei U Trai uba pynlyngki. Kynmaw ba ka jingdon jong ka Penina ka long ka jingkyrkhu. Kaba lai ka dei wat ju shah ban pynwit ïa ka jingngeit jong phi da ki Elkana kiba bun. Kaba saw ka dei, haba phi duwai, don ruh, da sngewthuh ruh haba phi kular. Kaba san ka dei ba phi dei phin nang ban theh ha U Trai. Kaba hynriew, nga kwah ba phin da ïoh ïa ka ktien U Trai. Bad kaba hynñiew, ngeit lypa ïa ka jubab. Te ngin ïa ainguh ïa U Trai. Ko Pa, nga ngeit, A Blei, ba kane ka jinghikai na ka jingduwai jong ka Hana ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai. Bad nga ainguh lypa ïa me Trai, ba nga da ngeit haba ngi pyntreikam ïa kane ka jinghikai ngin ïohi ïa ka kam bha ka jong me. Ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.